Ka Sohra Academy Higher Secondary School, Sohra, kaba la plie ïa ka Higher Secondary Section Science Stream mynta la ar snem, kan plie ïa ka Arts Stream Class 11 and 12. Ka khot application na ka bynta kine ki post nonghikai harum: History, Political Science, English, Education bad Economics. Ki candidates ki dei ban pass ïa ka MA bad B.Ed. Ki lah ban wan drop ne buh ïa ki application ha office jong ka skul ha shuwa ka 26 tarik u bnai ba saw, 2024. Na ka bynta ki jingtip ba kham bniah, ki lah ban phone ha kine ki number harum: 60093722210, lane 9366660976. Khublei shibun.